Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel ka jong ngi, bad ha kane ka video ngin peit ïa kine ki post kiba dang shu lait thymmai hapoh Meghalaya. Shuwa ba ngin sdang ïa kane ka video, sngewbha subscribe ïa kane ka channel bad turn on ïa une u notification bell, khnang ba phin ym duh ïa ki videos kiba ngi upload. Phi lah ruh ban follow ïa ngi hapoh ka Instagram, kane ka dei ka Instagram account ka jong ngi. Ïa kine ki post la pyllait da ka DSC South West Khasi Hills mynta u bnai 2022. Ki kyrteng jong kine ki post ki long kumne: stenographer, assistant librarian, LDA, driver, peon, chowkidar, sweeper, bad ki cleaner post. Ka last date lane ka tarik ba khatduh ba phi lah ban submit ïa ki applications ka dei ha u 25 tarik bnai March 2022. Ïa ka stenographer grade 2 kaba lait kawei, ka salary lane ka tulop ka dei pay level 11 katkum ka pay matrix jong ka revised pay structure jong ka Meghalaya Fifth Pay Commission. Ka educational qualification ka long kumne: phi lah dei ban pyndep ïa ka bachelor's degree bad phi dei ruh ban don ka diploma ha ka stenography. Ka requirement ka long kumne: phi dei ban lah ban thoh 100 tylli ki kyntien ha ka 1 minute ha ka shorthand, bad phi dei ban lah ban type 40 tylli ki kyntien ha ka 1 minute ha ka computer. Ïa ka post stenographer grade 3 kaba lait lai tylli, ka salary lane ka tulop ka dei pay level 8. Ka educational qualification ka long kumne: phi lah dei ban pyndep ïa ka bachelor's degree bad phi dei ruh ban don ka diploma ha ka stenography. Ka requirement ka long kumne: phi dei ban lah ban thoh 80 tylli ki kyntien ha ka 1 minute ha ka shorthand bad phi lah ban type 40 tylli ki kyntien ha ka 1 minute ha ka computer. Ïa ka post assistant librarian kaba lait kawei, ka salary lane ka tulop ka dei pay level 5. Ka educational qualification ka long kumne: phi lah dei ban pyndep ïa ka bachelor's degree bad phi dei ruh ban don ka diploma ha ka library science. Ka requirement ka long kumne: phi dei ban don ka knowledge ha ka computer lane ka diploma ha ka computer application lane DCA. Ïa ka post LDA kaba lait hynriew tylli, ka salary lane ka tulop ka dei pay level 5. Ka educational qualification ka long kumne: phi lah dei ban pyndep ïa ka bachelor's degree. Ka requirement ka long kumne: phi dei ban don ka knowledge ha ka computer lane ka diploma ha ka computer application lane DCA. Ïa ka post driver kaba lait lai tylli, ka salary lane ka tulop ka dei pay level 3. Ka educational qualification ka long kumne: phi lah dei ban pyndep ïa ka class 10 lane ka matric. Ka requirement ka long kumne: phi dei ban don ka driving license bad phi dei ruh ban don ïa ka knowledge ha ka minor repairing bad 3 snem experience ha ka jingñiah kali. Ïa ka post grade 4 peon kaba lait hynriew tylli, ka salary lane ka tulop ka dei pay level 1. Ka educational qualification ka long kumne: phi lah dei ban pyndep ïa ka class 10 lane ka matric. Ïa ka post grade 4 chowkidar kaba lait kawei, ka salary lane ka tulop ka dei pay level 1 bad ka educational qualification ka long kumne: phi lah dei ban pyndep ïa ka class 10 lane ka matric. Ïa ka post grade 4 sweeper kaba lait kawei, ka salary lane ka tulop ka dei pay level 1 bad ka educational qualification ka long kumne: phi lah dei ban pyndep ïa ka class 10 lane ka matric. Bad khatduh duh ïa ka post grade 4 cleaner kaba lait kawei, ka salary lane ka tulop ka dei pay level 1 bad ka educational qualification ka long kumne: phi lah dei ban pyndep ïa ka class 10 lane ka matric. Ka age limit lane ka rta kaba rit duh ka dei 18 snem bad kaba heh duh ka dei 32 snem. Bad kan don ka upper age limit relaxation haduh 5 snem ïa ki schedule caste lane ki schedule tribe. Ki candidates kiba long eligible bad kiba kwah ban apply ïa kine ki post, phi hap ban submit ïa ka application sha ka office jong ka District and Sessions Judge, South West Khasi Hills District, Mawkyrwat, naduh ka 1 tarik bnai March 2022 haduh 25 tarik bnai March 2022. Phi hap ban submit ïa ka application ha ka standard form bad ruh ki attested lane ki self attested copies jong ki certificates kum ki educational qualification certificates, experience certificates bad ar tylli ki passport size dur ki jong phi. Ïa ki original certificates phi hap ban rah ha ka por personal interview. Ka official notification lane ka notice nga la ai hapoh description jong kane ka video, te sngewbha download bad pule shuwa ïa ka shuwa ba phin apply ïa kine ki post, khnang ba phin tip shuh shuh shaphang kiwei kiwei ki details.